ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kashnat rekam jong ki samla ka seng HSPDP ka badang supen kha thamai dangshen kin sedang ban pen I ki kam jong kin dingkong da ki kam le isen kata ban penshna yeng ye ka wei ka long yeng ha ka snong maublei ka snong ka badan ha mau that raishan constituency haba kren kilat pathai khubor kinong elam jong ka HSPDP youth wing kila ong baka long yeng ka bakin penshna yeng ka dai ka long yeng ka badan kam shisha ha ka bala jet ru da kinong elam snong nang ta sa ka wei pat ka kam ka dai bakin penlong da ka jingya kop tho ese halor ka phang hatu don kam ni ban yo ya ka khasi jaintia state kila tho bakum bakalong menta kila don palat hajar ngut ki samla ki bala rung de khot yala di hapo ka seng HSPDP bat kindang ya chakhmat ban penrung de khot ya ki samla kalian ka youth wing central body ka jongi ni sim ni ka sinja berkata kalong bakum ka youth wing ni don ka benta ka bakra da ka ba ni tichna ka wei ka yin hang tei hapo mauble ka badon hang tei hapo makarishan constituency bat kani ka yin ka don ya ka benta ka bakrau ba hadu kata-kata na ba wi pe ya ka long yin ka long sem ka badon kam na ki badon kam tam bat ya kani ni la shania ban la IT ha ki sodar snong bat ki rang ba snong ban jit hatu ki long ni em ki babet ban yo ya kani ka yin ka thuma bat hadin ka thoro inspection ka bangi ni la yo ni la shim ya karan ban ha panya chakmat ha ka be dei ban penshna ya kani ka yin hang te po mauble te ka jishna yin kan dei la shai ka sin atrek ka singi ka bak ngin sastan yakta bat ni kerpat do ki khon samla jong ka thain motharishan kumju ki rang ba ki wei de ki breu ki bakwa ban ai ti ka man ti ka diang ban wan ban yarab lem da ka bor ti bon met ka jong ki ban wan ban krishna ka ni ka yin la shai ka sin tena kalian jonga kum general secretary but president rangba kum unong yalam jong kane ka HSPDP youth wing ka jongi ba kum joint secretary but kipa dokhat ki jongi milale ye kando e ka try yang the pengin sam shisha kata kalong yung sam kadon kam shisha ye kane ka lat jingerat na kalian ka jongi halor ka tu ka easy writing competition ka ba p players ngo la kalian jongi mila yarai bang pedang sobhaya barok ki khon samla khasi jantia ki jongi ki badan ye ki sap ki phom ha kalian ka thok katat ba kin tho ye ka isi ki jongi halo ka topic hato don kam ne em banyo ye ka khasi jantia state kani kalong ka badon kam hadu kata-kata ban ketik ki jimut ki jing perkhat jong ki par samla ka jong ban tip ya ka khasi jantia ka jong ke ki badon haka bat kumba ka jingkli kalong hatu don kam mo banyo ye khasi jantia kin yang ngam hangta bat ke ka badon kam hangta maki hi kin sa ai ling ba ka competition ka baki kin shimta ke essay competition ya ka bangi la perkhat bat ni la pelat ru ya ka advertisement dan ka jing pentip saki khon samla jong ka than lamba ka YouTube channel jong ka party ka jongi ka bakar teng ka HSPDP te pira ya sngo na ki na kentien jong president menne ya ka jingmut bat ka phang jong ka benta tengah kerpat tu khun samla bakin lek sya ka channel jong ka party bakin page ya ki jingdon kam lane ki jing batai lamba ka tu ka videos bakin le ya ka ka badan kam ha ka bai dei badan submit ya kata ka jing tho ka joki sya ka party ka jongi bat om tang kata ngilapan kre ru ya wei WhatsApp number ya ka baki khun samla ki jongi kila ban pha ya ki jing tho jongi da ka baki shushondor lane scan hagi core computers bat pha sya ka party ka jongi utau number udai khandai lai nreo wei ar lai iwei sa shisien khandai lai nreo wei ar lai iwei bat ngidan ru ka email ID lada ki khun samla ki jongi ki sham jing bat panan kam WhatsApp ki kwa bat panan kam da ki email ID khamsuk ka ban send ka party ka jongi lamba ka youth wing kadon ya ka email ID ka bangila pun kre nam ta ka competition jang ka essay ka bangila pun baik kata kalong
ke Hill State People's Democratic Party. Kadai beh kerteng jong ke parti ka jongi US ubah nitho haka Hill State People's Democratic Party HILLS uday u letter bagi thamai ya ka bagi snai ka ka email ID te ki kon samla ki bakwa pan submit lamba ka offline tade kila ban phone ki contact number ki jongi bagin sabatha ki brio jongi ki district ban election nane ban pedian ya kata ka jingtho ka jongi kon samla ki dan shibun ki we ru ka we kalong ke enrollment drive ka bangi nila ai syaki ki media ki bopet bagi sa ai pi hang tu ni kwa bagi kon samla ki ni shimbanta da ka baki nya register yaladi hak tu ka platform ka bagi nila penkre link ba ka online mode haka bai dai bat kane ka enrollment drive ka jongi pat maso tenat banitu epi mengakwa mempau ni gaji songu jongi di kon samla bila shim banta shibran nila yo hadu si hajar tam di kon samla ki bar register ban pendrung dekat ilade bat ka parti ka SPDP ka jongi sya kane ka youth wing te ngapan pau gaji songu baki i gaji syania ini ko kinong yalam jang ka youth wing isamlah ko ka parti HSPDP bat nga perpatu sa sisen bakin David ban register biang ai biang ketika man ka digidang jongki bakin kersian lem ini bagin la banyak syakmat ya hikam ki baidai bantai ya ke imlang salang bahaju ka poru nilai grandu syapang ki policy jang state government ka jingi namangi idon kamha ki policy ban pentrai kam syakmat naka banta bantai lakam ban empower ki youth ki jingi ki badan ko ka state kamtam hakum gani ka juk ke bangi hiran hababun ba kilian tika policy ke bangi kwa ban yakran ba penpa pi hadin nama kadai tang kapor mai phang ni manta kadai ka youth policy ba ka education policy ya ka bangi kum ka youth wing in stress ba ki dekat ki jongi manta ki dang dan pedang ka jing pule ya ka bakin sawat jingtip bakin sapersang banti jeliu ki kita ki jingmot ki kila ki bala ladi ki balong ban ai ka sokar namta ka jingpha jingmiat jongi kon samla jongi pokatan tika bayar deh pakai education policy pada nila daun ke policy ke batamai berpenmi dari central government education policy 2016 karena kalian kejongi ngi ibu phone samla ki bapuli dangli kidan kam ha ya ke skill development bakan nyat rengkat ke jing puli ke jong knang bapinong ke bri ki bala penkre baki wasungthu ha baki yo ke jing ka ki schools ke paningkong kalau ke basung tanah kalau ba na kalian ke jong ke sorka ha ke jing kendu jong au general secretary ke penpau baki la penkre ya kawai kenja program saya bakin sayat dan baki school siapa ke district bapher ya ka bakin sim sispa ngut na ki schools apa ka jala ka jongi bakin a ya kata ka jinghikai ka bangi giat teng skill development ha ka rukom ban ukon samla bo unang ban kren ya kitin pareng berhaju rukom unlong utau buriu upapan kre ya ka long yang ka jongu ha ka ko ka bura ma bo ai jingkren bakum no unya kun ya ka personal interview ha ba ulek ban wat kan wat jam un so thu ro le de kumno un pen kre ya le de ha ba ulek chikerdan ki ba he kum ka kerdan jogi graduation level ka bangi ni tep ka graduate ka bangi ni tep ki kerja stream ki badai haki lain bachelor's degree dan ki post graduation jajram